kemot ke saudong saukun bat de kemot ke si ke baki rakhe ya kan de ke saudong saukun jong ka ne ka mother earth ke jongi mo te bon nangi ngim snow tho ngim da don he kata ka bor perkhat ban buram ya kan ne ka mei mariang mo ngi exploit ya ka ngi penjabo ya ka ngi lutelut naka baro ki jingdan jing em hakame mariang ngakin mau lagi por ki bangadang kena kumapi shong class 5 class 6 ngi puli hakakot social syapang ka dekan plato ngi puli syapang ka river of Ganga ka river of Sutlej ki river bapher mo habang puli ya katukakot social kapen ken mau ya nga kapen modor ya nga bakumno hagito ki por kitu ki wa kipsai ki pentor ban rap ya ki kbai ki kau ban penreus pa kitu ki jela ban ya rap ru ban supply ki khau wat shakanika jela ka jomi henry pat habang ala he menta ngalayo ban pet ban yo I dala ki khmat lati kanu kapang kamensiam jonga banyi I ya kutukawa hugli kapajabo hadu kata-kata banyi I kitu giwa indas kipajabo hadu kata-kata lapen toilet daki garbage mo daki waste product kibana ki factory naki industry but ki road ki saudang sabun jong gitu kiwa kilade ki jaka ki barkhyang ki ba on fight ki ba terkhong gitu kata-kata te udah nunggu o philosopher uba napori India joni bahasa ajing keren baha hapo ki YouTube channel hapo ki Facebook ngasrat ya gawe na ki speech yo ka ba keren paong kan sedan kapor baladani ki breu ngim snow tho ban nyokor ya kene kemei mariang kan sedan kapor ba human will cry out human will cry out for food will cry out for water will cry out for climate change mo hakabakan sedan kapor ba ki breu kin sayang nak bentaban yo ya kapang kin sayang nak bentaban yo ya ko undi ka bapun kin sayang nak benta ka jing kala ka kun benang hagani ka perthai ka bangi syong sa tedai na kata kada ngiru kumsi benta bala penyada ka UN mongi sim benta la ngimla ban sim benta menenru ngile pros mo pros kemun hadin sisni ya ka badai hok ka world environment day te kumsi benta ban rakhe ya ka ni kasni ha ka bag perthai baro ka katema buram ya ka ni ka world environment day ngiru kum ki students ngin sim bagi debat ya kene kami mariang ngatharai sibat pun sedang ya ka dibe environment with plastic ngatharai ka phang ka basno tenat ha ka bagi kena school ro ka juk ka bamenta kim dadon ha ka jimu supakhat bakunno ki bami ki jimbang plastic I pendangkan ki plastic bagi bread pathar ya ki surak ki bread pathar ya ki lenti ki singkian ki bread pathar ha ki wa ban haki compound school baka pelong ya kene ke mei mariang baka long ke bajabo ke ba isainet hadu kata-kata balai ha ke juk ke bamenta ka donru mostly ki don ki flat hari kasi jeng ingin jus lo badon ki flat Henry pinyu I menta usnem haman ki jaka haman laki district jong dari kasi jeng ingin don ki flat kajing blok jong ki plastic kajing blok jong ki water bottle kapelong ya ki surak kapelong ya ki nala bakin sakut lot Henry menta yanongin keno landong yanongin keno ngimna ban keno yano dai manga dai mapi dai mangi we kajing bam pendan kam hok kajongi ya ka ka bau blay ula sendor yangi na katakadaw mangiru ni shem jinge mo te nagatakadaw khna bait mentagasngi we observe the world environment day as a part to take initiative to make our environment clean and green mo ban pelang ya kene kemei mariang kum ka mei mariang ka bajangam ka mei mariang ka bakhoi ka mei mariang ka ban ayengi ka jingkot jingkhia khamtam ha ka future generation
Tekumta kena baye ngin ya buram lang ngas ngawu adu kata-kata ba nakalian di teachers kila penkre ya ke speech ba ke jingai ngobha na ke benta jonga ngai ngu yo blai ba blai ula kha yanga ula belong breu yanga hagasni world environment day bar ngadan ke jingi adu kata-kata kemarin hakaba menenro baki kena ki basalang bangi ngilathong kumba arpau teli ki seed ball ibang ala pan kerpang na kabenta ka snika ka jonga ngila thung ha ka compound mention snam nga thong lai pu santali ki sambai ki tan right se utai wai snam nga thong ku ma shi pau tali ki ding rai ba kinero ki ding rai ki ba PUE hang ne school compound ha ka bangila thong ha ka si world environment day ha ka badai ka snika ka bau blai ula thau kerpang yanga tengah semaudan bok ko kena bae bandan bat pi lada kajingem jonga kan sudai individual shimat marway kajingem jonga kan jindalalong is a very useless life hopeless life more just for myself so I'm thank God that he has given me the vision that I have the vision to educate the students the future generation mo banang kajingdan jonga hangne kena baye kadairu kajing yarap na kabenta jong pigi kena bapin yo kajing nang kajing start ka bapura bapin longro ki leader hakawai kisni na kabenta kathan kajongi kena baye ngidang dan kam shibone ka imlang ka salang lada mapi kum ki present generation ki badang red menta pin sadai ki future pillar jong ka imlang ka salang ka jongi tilada mapi pimle bha yanong insania ba lanong insania ngasay yong ya kani ka kentien ba kajingdan jong kani ka school kamdi ka jonga kadi ka jong pi baro mapi pendan kaman kasni anda haba mapi lami dai ki para jong pi ki bansawan ha kani ka school baro mo pi pendan kam mapi hanrai mangangan le ayu ngamla banra mo te hanrai mapi pendan kam piyo jimentoy mo piyo pendan kami kinoni kai jong pi ki bapi don hang le our teachers they are very talented in a different ways mo ki kinoi kai jong ki don kisa paper hala ki jong kisa te kum tala da pil nang ban pendan kami ki pinang ban ayajan baki pinang ban shim jingmot naki pan jingmot naki pinyo shibon ki jingmentoy bante ya kalawai ki jong pi tengan nom slam kapor namar ngadon ro kawai ke program bat ka seng samla live holdingan te ang wish you pigi kena thank you so much for your caring for your loving for encouraging me to be a strong lady thank you teachers for always supporting me your blessing it will help me to grow up day by day so I'll work together we will work together to build our area our village a bright future village in our area so hopefully the students are coming up from Little Star English School like Hodingan they will shine like a morning star in the future generation so all of you best of luck thank you so much thank you for everything God bless you all Thank you, Madam, for a wonderful speech and a very meaningful speech. So, now we'll have a photo session. First, we'll take photo along with the teachers and headmistress. Then after that, okay, headmistress now will, okay, first of all, the headmistress will provide a seat ball for the small kid in front of us.